Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Kadang ini mas play connection ni lah. Kalau disconnect mana? Kalong shisha ka ba iside met ban pet dalagi jong ki khamat ya ka jaka sa ki Phetwir halum survey markhap bat ka them motor ka badang hap hapo ka jing pet ka Shillong cantonment board hak bagani ki jing jabo na ka jing berat pathare ki plastik ki jabo jaban hak te ka jaka sa kala Pynlong banwan ra ya ka jing sma haduk kata kata ka bomla ban sha haba yang slam kani ka pau perthei hadin ba ka hanyo trap youth council kala let ban jurep kansan ya ketika jaka sa ki Phetwir ki bawan na ki wei ki jala la ru ban ong bakini ki basa ha ketika jaka ki imlang ringkat bar ki jabo jaban ki babu jing mai ka kot ka khya ki tunum yeng ha kani ka jaka ka baret kim duna ya ka prapo hadu shispa tali bat kalong ka bakhap nya hadu kata wat ha ka wei ka kamera ka baret ki ya sa lang kumba arpau nelai phongot aa ha ka jing jurep ka HYC lalap ru bawat ha ka te ka jaka ka baret Hynrei ka don ka wei ka Skul ban ajing hikai ki khana ya ka balatip kum ka spark Skul ka balingo kalong bawat ha ka ni ka Skul ki don ki jan ki nep ki jing Thiah namar ki don ki basa Ni Skul. Tahun dekat Thiah. Oh, gitu kan?